Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ubah Alan Victor Lingdo ubulong kurtong jogeseng Kongres nanong thamai constituency. Hakalai potrik lalingkot aratar pausan ula thep kerteng manyakun yek election embassy nanong thamai constituency shiki yingdor bar thawan jong ka khasi hills autonomous district council kaban salong hakar puwaitik urempang aratar pausan. Hakajing kiran bakilat patai kubor ubah Alan uloong bau MLA meminta jong nanong thamai constituency ubah Charles Pingro un ajing gersyanya nomor badangsyan getirimu Kongres hanong thamai constituency kelakliap lama bat baru akan gersyan kelapanyusok lut syagaseng Kongres. Bat ngala ong hi seki haki rensan di ong lada dei badong doni ba he nganumi sakman namar ba ni dei kinong kersyan ko bat ngala iki kam ki ba i trai bat ni ba abang nya churum sereng ka kata kanam bat kaburam ke jogi ki brio kidang it bai ngirung ini but ya bedin chat ki ini but ya kejing ki mati ki ba i trai banya trai hi nam tau pat ba banya ponra kejing ba bat ya kejing kelah angani ka konsensi nong thamai berko oi kadai ba pihak laju idang dei hi to sting MDC na bo seorang kham to ka jingwan ka jong i ka ma kadai ka mon ka jong i ni ngin la kadai ka hok ka jong no ru banwan sakman ya ka ban ya kun ya election lari na ka no konsensi hi ngate ka su hab ya pedang lut ya baro ki bawan ya ka ban kun ya ka election oi kadai ka jing sisahi ba ya ka TMC na ru na ka ni la ada i dia ka jong pi ba ada klap lama mentah barok ni orang sing Kongres bat iba Charles mentai dang dot ni ka TMC raya bai de ka jing kersan ni simat kumu mo kumu tahu kumu tahu bidan apa konsensi i kersan nga kumu tahu kertong nak kamta deka MDC satu ini nama kiran saman kan menyelap na JP ya kata tinggi apa dia ya keli na imo nomor ba nga tengah nom lap no ndrei iong hi yang apa nilai dep ya keren hi ba iong ila kitbok kitrang hi nakaliang ka jong i ndei nak parti ndei nakaliang ka jong i kum chimat hi kum tahu nong sok snong apo jong konsensi hi tila ai ya kata ka jing kersan nakaliang jong i apo nong thamai konsensi hi ki artli ki nong rim ki ba yang tolong ba kani ka vote share jong ki wei pat ki bom dei ka si nakalai pesan hajar khatsan hajar khatsan hajar kini kasih kat bersipau hajar kala de kita ki pat ki chat menteri ti kata ka de kapan te lakam ye kini ki ka jing kiu jong ko vot cha namar ba ladang imla ban ei krempek pat sulong kum ka general seat kum balong hi pat ki konsensi kum ke badan po jong kani ka po jong ka jurisdiction jong ka KHDC pat ko pat kalong ba mo ni ba hot ka disusul ka dei ko kalat ya kaban issue ki training license nrei ni bandon ni kita ki an ki kendon ha bang issue la renew ki training license kan long ya ka ba ai ya kata ki kam ki jam kamut ka dei bandon ya kata ka jing yete ba humba nyop ho proper person dei ban ai lat swa ya ki khon samla ki jongi ki bladon ni kita ki qualification namar ka ba susi ka long ba hakis nam kilo let kajing issue training license kajing INOC kalong ba independent kum ka star cement kum ki cement factory ki babon hi ki post ki bahe ki HR ki manager post labat hi da kini ki wei pat ki bomdai ki trajala kat ba ki khasi hi jongi ki try muluk mo ki hab ni ba ki sar shabar jong kata ka Jakarta ke jong ki basat tiar ki ba le gini kam ki barit ki baria ki dei ki khasi jingi ki kata gini bante lakam namar bang ibun ki samla khasi ki bradap ya kini qualification ki bahe kata ka dei ki ba ngayem ban moncak mat ki ban boy habalai khun de banan hi ka jing sos kam ka jing shania ningkong ibu ka jing shania ulai ba ke baro la do ulai hi mon ala juang ki meeting ki ulai la do ulai mon ngan banu bro bala pan khang bala da ulai pan mon re ngan trish tong kanu kanuru anu poi sa thong kata ka dei ka bangabu ahmad bar hot ni hab yakun bat kini ki bat i CM ba fi la ong ma to ka jing yakun ni hab yakun hi re nginam ramdin in tur sa khmat bat ni nge scam ba ka jing job hi ka shong how play bat ho bat